Khlem ïa baroh ki rangbah jong ngi hangne kat kiba ïadon, khamtam ki nongïalam jong ka party ka jong ngi. Bad sa kawei, ngan ai khublei kyrpang ïa ki leader jong kiwei kiwei ki party, khamtam jong ka BJP party, to ngin ai jingthap kti ki baroh. Khublei shibun ma shynrang bad kynthei, ka jingïadon ka jong phi ka ai mynsiem shisha ïa ngi kum ka party hi baroh kawei. Ngan kren tang hapoh 10 minit por shuh. Ngan kren, khublei shibun ma, khublei shibun. U samla uba dang shu ai ka jingrwai ba sngewtynnat haduh katta katta. Imat na ka sur ruh ngi la jop lypa beit. Nga kynmaw tang kawei, baroh baroh ngan kren kyrpang ïa ki paid Nongkrem constituency. Namar ha kane ka election kaba la dep, ki ong ba nga kylli katto katne ki longkmie, ong balei phi jied ïa ka VPP. Don ki longkmie ba ong, phi ba ka bang pat ka sur te phi, ong. Te kumno te ka sur ba bang mynta, phin bam da ka sur ne phin bam da ka development ha kane ka area jong phi. Nga kynmaw sa kawei pat. I nang ban pynbeit haduh ba i hun palat, ngan ong ïa phi, lada phi beit shisha phin ngop ha utu u jaitbru, ngan ong ïa phi. I wan ha ka constituency jong nga. Namar ha ka constituency jong nga, ha kaba ïadei bad ka development, um nud kren shuh. I ong tang kawei. Shim ki pisa katba phi ïoh, tang ka vote wat ai. Kata dei ka jingsneng ïa ki samla ka jong ngi. Ha kawei pat ka liang i ong ba ai ïa ka VPP ngin pynduh ïa kaba bamsap. Hangne ha kawei ka liang i ong bam katba phi ïoh, tang ka vote wat ai. Ka dei shisha, i Bah Ardent ym dei ba bamsap, i don ka sap ban bam, ngan ong ïa phi. Te katba kumta wat shah pynbeit paidbah. Wat shah pynbeit. Namar ngan ïathuh tang kawei, ka NPP party kaba ha khmat duh dei ïa phi ki paidbah. Ïa phi ki paidbah. Hynrei ngan ong phi tang kawei pat. Nga sngewsih kum ong Bah Paidang. Don katto katne ki MLA jong VPP ki ong ba em. Ynda la wan ud wan nam kiba kup kiba sem shiliang ki ong em don skim kum kita. Kam u da ïoh ngi la MLA ngim don skim ngim tau paidbah. Kam u da ïoh. Kane ka shuki ba paidbah ka pynkham kti ïa ngi, ngi dei ki nongïarap. Dei ne ym dei ne? Katba kumta wat shah ïalam bakla. Khamtam na ka Ri Lum Jaiñtia lei. Jait ba nga dei u nongmihkhmat na Ri Lum Jaiñtia, ngan ïathuh ïa phi, wat nam artatien, wat duh mynsiem. Ngin ai ba 50% ka vote share minimum. 50% kin ïa bhah baroh san tylli ki party. Namar nga ïohi ba kaba itynnad duh, katba ki dang beiñ ïa ka NPP man la ka sngi bad kiba rung party ruh man la ka sngi, kata dei ka jingshisha, ngim lah ban len. Hynrei peit ha kiwei ki party, mano ba rung party, ïathuh ïa nga. Don lei kawei ka shnong lei, ngam kwah ban jied kyrteng ha Jaintia Hills. Nga leit khnang ma nga ma, namar kata ka shnong ka dei kaba beit prah bha. Mynne nga buh ka jingkylli, to baroh baroh phi ïa beit ïa uta u sur prah. Ïathuh ïa nga u candidate na ka shnong jong u. Ngi klet te phim tip, u dei na ngim tip shisha, ki ong. Peit, ïoh phi shah ïalam bakla phin hap ha kata ka pud, ngan ong ïa phi. Ki candidate kiba ïaleh mynta ha kaba ïadei bad u candidate jong ka VPP. Phi dei ban tip, wat tang ka MLA ruh um jop shuh, um sing, kumno un ïaleh kat sha ka MP. Kata pyni ba u paidbah u la kyntait lypa. Ha kaba ïadei bad u sitting MP uba don burom jong u, Ma Vincent Pala. Sniewbok bym don ka Kong Santa hangne, ka la dep pynrem, u la shah pynrem ha ka kynthei. Mynta un shah pynrem sha kane ka longkmie sa kawei pat ba don hajan jong ngi ha ka 4 tarik. Baroh ym ïoh jingshaniah shuh, u Ma Pala u la shah rem ha ka MLA. U candidate jong ka VPP u la rem lypa, um sning. Toi te kiwei kiwei ngam kren. Lada kren lei ka party UDP lei ka party kaba bha. Hynrei kaba itynnad te phi ka long kum ka nan dohkha ban kiew ruh ym kiew, ban hiar ruh ym hiar. Te katba kumta NPP is the best ban synshar ïa phi ha ka state ka jong ngi. Kiwei kiwei ki party ki ong kumno? Ki ong ai ïa ngi ka bor ngin leh kata kata, dei ne ym dei ne? Ka NPP ym donkam bor, ngi la don lypa ka bor, ngi pan ka jingsupport na phi, ngin lah ban wanrah shuh shuh kham bha ïa ka development ha kane ka state ka jong ngi. Te da kine ki kyntien ma ka pok ym don shuh. Khublei shibun, ngin ai por khamtam baroh trai ki longkmie ki kwah bha ïa ka candidate ka beit ka jong nga ka jong phi. Mynta ngin dap ki sngew sarong ka first time na ka Shillong. Ha ka kot. Te ka jingshngaiñ slei mam ka madan. Te ngam tip shuh mynmiet haba nga peit ha ka YouTube. I Bah Ardent i kren hangtai hapoh katai ka petrol pump Mawlai. I leh kumno mar ïa ïeng ïa ko Maduh Prestone. Ani phi kren i kumba phi jan kylla lyndang ha kato ka miet hangtai hapoh Mawlai Stand Bus. Hana phi wanrah ki briew baroh na bar lut. Hana nangtei na Bangladesh ruh phi wanrah. Te i ong phi hangto phi la shah shet. Kata ka dei ka ktien jong u president ba rangbah jong ka VPP. Te mynta kaba nga kwah ban kylli hangne ka long katne ki paidbah kynthei bad shynrang ki dei kiba na ei. Kaba ar, ki don vote ne kim don vote. Namar nga ïohi man ka jaka kaba kane ka party thymmai ka leit pynlong jingïalang. Ïa shad ïa kmen. Uwei u khynnah samla nga khot ko ba ïeit. Nga kwah te phi nga itynnad palat ba phi shad, phi shongshit, phi rhem. Hangno phi sah? U ong ha Shillong. Ei ka vote phi don, ka EPIC phi don? Em, ngam pat shon dur. Te nga ong kum kata ruh don hi. Plan shongshit ki paidbah, ki khun samla kiba tang hapoh 18 snem ka rta. Kita kim pat dei ki nongjied. Pat dei ki nongjied. Ki nongjied ki dei 18 shajrong. Nga mut ban ong ïa u rangbah i Bah Ardent Basaiawmoit. Khie leit wad kloi mynta ïa kiba 18 snem shajrong. Tang ba ka por kam shah shuh. Ki lok ki jor, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ba ïeit. Ngam don por shuh ban jer kyrteng ïano ïano ruh, hynrei nga ai khublei kyrpang eh lyngba jong ka block NPP jong ngi hangne, lyngba ka jingïatreilang bad i Bah Lambor Malngiang, ngi la lah ban pynbit, ban pynbiang, ban pynlong ïa kane ka public meeting ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngewnguh sngewburom U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba don ryngkat bad ngi, mynne ngi i duh jingkyrmen i kumba ka bneng ka nymai lad. Hynrei mynta nga ong ïa phi, u dei u Nongbuh u Nongthaw, u dei uba don ryngkat bad ki paidbah jong ka jylla. Phi sngewbha record khnang ba phin kylli na i. Ka last kiba wan hangtei Nongshken i bapli i Congress i la dom i MDC jong ka Nongshken. I ong peit u Prestone bad i Congress, i MLA bad MDC jong phi peit baroh khoit la bam tuh, la bam klop lut hana ïa ka hok jong phi u paidbah. Te na kata ka daw sngewbha hana phikir husiar ïa kiba kum kine ki briew. Sngewbha wat jied, jied noh ïa ka party VPP. Namar balei? Hana ka party VPP ka dei ka party kaba kwah ban pynkhuid ïa ka politics, ban pynkhuid ïa ka synshar ka khadar. Don uwei u rangbah uba shemphang hangtei Nongshken u ong, ko Bah Ardent, ïathuh ïa nga, phin sdang naei ban pynkhuid? Phin sdang na khlieh ne phin sdang na kjat ne? U Bah Ardent u ong ngam don por, ngin sa kren pat hadien. Nga kynmaw sah ha kito ki por ba u ïaid ïa ka clean politics. Ha u 2013 ani mi thoi thaw shuh. Tip ma ha kaba khadduh ïalade u ïa election. U kit ïa ki paidbah kylleng sawdong ban leit canvass, u ai bai kali. Khlem bai kali ym don bai wan jingïalang. Kata dei kaei, clean politics? Ne dei kaei ne? Te phi kam dei kaba suk, namar nga ong ïa phi, ban pynkhuid kam dei kaba suk. Ban ong ïeit jaitbynriew kam dei kaba suk. Wat ju shu ong ïeit jaitbynriew. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kumne, ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia kaba shisha. Kata ka jingjia kaba shisha nga la kren teng imat hangtei hapoh Mawryngkneng, ba ha u 1999, nga trai phi kynmaw bha baroh, shuwa ba ngin pdiang ïa uta u snem 2000, baroh baroh ki scientist, baroh baroh ki riewkhrong bad ngi ba ngin ai kam sorkar ïa phi. Kata ka dei ka ktien thok. Nga la long MLA naduh 2003, mynta la jan dap 25 snem. Nga ïathuh ïa phi, ngam ju nud ban kular kumta. Hynrei nga ong ïa phi, kine ki party ki kwah ban pynshop bieit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki khun samla jong ngi, haduh ba kim don shuh ka rain ka rem ban kren beiñ ïa ka candidate ka jong ngi, ïa i Dr. Ampareen Lyngdoh. Kheiñ ma phi kum kata ka jait. Ko ki long kmie ki long kpa, lada phi don ïa ki khun samla kiba kum kita, khot ïa ki jai jai. To ïasneng, to ïakyntu, namar ïoh ka wan kyrtoh biang kata ka snem 2000, ka ban pynjah burom bad kaba ngin babe kylla junom la junom. Te nga khot nga wer namar kata ha kane ka por. Ko ki nongkrem ba ïeit, nga ruh nga da lyngngoh ngan ba phi pynrem ïa u sitting MLA uba mynshuwa, u Bah Lambor Malngiang. Ngi ïatrei shitom ïa u Bah Daskhiat, nga da pyrkhat ba phin jied ïa u Bah Daskhiat lane ïa u Bah Lambor Malngiang, ha kaba khatduh phi jied ïa i Bah Ardent. Bad kaba ki ïa ong ka slogan ka long, une u dei u boss jong ngi. Nga kynmaw sah ki ong ba une u boss jong ngi. Nga ong ïa phi, phi kylla boss katno katno ruh, lada phim don ha ka sorkar, lehnoh ei. Nga ïohi u MLA jong ka VPP u ong hana, ko Bah Prestone Selen, wat ju kren khlem bieit. Hana ka surok dei ka kamram jong phi ban leh. Hana ïa ka development dei ka kamram jong phi ban leh. Ani mei kyrnat, por phi leit canvass election, phi ong kumno, ko paidbah constituency, jied ïa nga ba ngan wanrah ïa ka roi ka par. Phi ïa thok pyllein pyllein. Ynda phi la jop phi ong ka dei ka kamram u Prestone, ka kamram u Sngewbha. Hana ka kamram ka Ampareen. A ko ki nongkrem ba ïeit, nga trai phi kynmaw ar bnai tam mynshuwa i Dr. Ampareen i wan hangne hapoh PHC. Kynmaw? Kong Ampareen i wan i leh kumno? Ani Bah Ardent ong, ko Kong Ampareen, kum phim don shuh ha pyrthei te phi. Ani ka sorkar jong phi ka jingbit ka jingbiang te. Mynta phi beiñ kylla. Ani kong mei kynat, ka dei kong kumba ong phi. Khleng la thang, jwat la bam. Te kheiñ ma phi kaba kum kata, kynmaw bha ki paidbah jong ka Nongkrem constituency, kaei kaba jia ar bnai mynshuwa. Ym dei ma nga roh sarong, ym dei ma nga thok ma nga. Phi dei ban kynmaw ïa kato ka sngi kaba i wan inspection ïa katei ka PHC. Nga trai phi kynmaw lut baroh khoit. Bad mynta pat ïa kajuh ka bapli ka long kmie phi lynthem maw. Kaba ar, ym dei tang ki leader jong phi ki comment 30 jait, 30 skit ha ki social media. To ïa kit hi ïa ka pap ka sang. Ïa kit ma phi. Ma ngi ka NPP ngan ïathuh ïa phi kaei kaba ngi leh. Ngi da ïa kyrkhu kyrdoh, ngi ïa duh thiah duh dem ba i Dr. Ampareen in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Kumba la ong ki rangbah mynne, Mutdur ma phi, in leit ha ka sngi kaba nyngkong hangtei hapoh ka ïing dorbar bah, ha kaba ka ri India baroh kawei kan ïohi kynjrareng ryngkat bad ka MUKA, ryngkat bad ka DHARA, ryngkat bad u PYLA. Hangta ngan ïathuh ïa phi, i Mama Modi in sa ong, "Wow, ko Kong Ampareen, aap kahan se aaya? Ko Kong Ampareen, aap kahan se aaya?" I Doktor Ampareen in ong, "Nga wan na ka Bri u Hynñiewtrep." Khublei ïa phi, shi hajar nguh.